bon sen ka jingbam biang ka surok ka pensertok sikat dai ya ki pajba ha ka baki hapan mat ya ki jing ha ka lai kawan ha ka ket ka ba khamtam ha ka pang ka sitam bat kumjo ka jingkta ya ka yok ka kot ki nong shong snong ki basanya ha ka kamram namar ka jenjar ya ki ban penpoy ya ki marap shaki yo ki han kum kani ki jingbam biang ka surok ka dai ha ka snong latara ka bahap ha ka Mauhati constituency Riboy district Kadai kesurok kendo kebiasno lang bat kasnong sopo kebadan ya kalenter kumbasau kilometer ai. Namar ka jingbam la saksu ya ki jing ka baki nong song snong kilamat dagi po snem ki noi lam snong ka latara ha ka jing lam uba Cleofa saring urang ba snong lem ki dekot ka seng long kemi nalor ka jing don lang ru uba Everest 10 rang ba snong sopo kilami syakmat ban pen pau ya ki jing ka baki la haban mat lingba ka ni kesurok kendo. Kilapen sngo bat kerpat saki bor sorkar badai kmi yaki kam surok bakin pai kmat lem bat ban pen kloy ban pen trai no kam kloy yakane ke surok kumbala kular haki snam bala lej Uba Cleofa saring ulayathu banaka liang ki ar dor bar snong kata ka latara bat ka sopho haus nam arajar arpusan kila lej bo da ka jingtho ha ka office ka tanat PWD roads Umsning division ha ka ban nakal yang ki officer kila dep ban 101 wo bat lakularu ban sedang pentrai no mentau snam arajar arpun riu ulayathu ru ba ka snong latara ka ka wei na ki snong Mauhati constituency ka bala rimba ka bala kot ya ka shispa snam henry kadang sa din hagi babon gi benta la ka long ha ka liang ka roi ka par habayan jor bat kiwei ki snong ki pamarjan. Oi sisa kadai ka snong ka bala rimtam kumla keren irang ba snong menne dan hendai ka jingduna bat hanai ka snong jengi khamtam yu sunrok tu surok udai u men ba hakmat do ka yap ka im ka jengi khamtam kingi ki long kemi haba ka kha ka pun hi barbor dei usurok te barbor ki long kemi haba ngimut banai bu sa hospital lengbang surok ha porliur kali kamlat nakta ka da bon ki long kemi jengi menta ki khabe hapo yeng dengan karpat ya kaliang ka sorkar bakan pej bakan kemi lem na benta kan ni kesnong jengi nam ta uni surok nang ba ninsuk kinong song snong hapo kan ni kesnong jengi nam ta uni surok niru na kaliang jo kesnong sopok dan bentalang ni tai sekdeng ngila yo hiau sokrong dah bedai bukan ni don kumba sau po yeng ai ba don hane ha snong jengi ni surok ha banya te na kaliang jengi jonga kumurba snong jong sopok ang kerpat ya ka sarkar ba kadehi ban simkia kumba laong urba snong jong latara ngila bu yaki kot kislash office te nakaliang jungi baro artuli snong ni kerpat ya ka sarkar ba kan simkia kamtam u surok de butlum jong karoi kapar ada surok niyo kumut ka karoi kapar kata ka kajing junggi ki prasnong jungi kalong ka khamsuk kamtam kilong kumi kumba kran wailong kumi I kamtam kita ki bapang bistam kamtam ki kintai ki ba armel da kamet ubreu ki ba nang nei saru sasnong jungi handrai kamtam perliur kalong ka ba jenjar bha yauna surang tesa sin ngaru ngakerpat kamtam ya inung mikmat jungi tes ngumha ban simkhia kadang ba kane kadai ka kajing jungi kita ki nong kendong kamtam ba usurok hi udai uta ba kumong le budlum jong koroi kapar tesa sin ngakerpat ya kaliang joko sarkar ngumha ban simkhia lengba ka jing simkhia jing pi kalong kum ka jing khu ingi kinong kondong te ngai ban biang ya ki MLA jungi sumpha ban buddin ki kot bengela smith po office ba kane hi kumba ila kran ngila kenduk markmat ong ba kunuk nor mta arajar bendreu ngila kwa hi kumba ila kran ban yo ai apta surok te ngi kerpat I ba sumpha ban simkhia na kaliang jungi bro artuli gisnong ngi bani I ba sumpha ban simkhia kamtam ya ka sarkar ba kan la I ban simkhia nong kalong kajing mentoy berkajing kerku na kaliang jungi baro atli kisnong ngir dan bentalang hang ne nomor nge mardai ber kasnong melatara kambong we rong ba snong nomor kane kasnong ka bala slam kam tam ngir la arajar apply ngela rk spa snam tekne kum melatara ru kala dam daki chispa tam te balai kum baong ba urang ba snong melatara ba kane kasnong kibriu ki phan na kane kasnong kawai hi baki ya ka na baidai bo ne usurok nomor ba usurok hi udai ba uta ba karoi kapar ba ki yo surok kumut kimi no nakane kasnong kilai no sakawai kisnong te kane ka jingkerpan ya ka sarkar kamtam sungha ban phai khmat lem yangi kinong kendong nadapi phai khmat yangi kinong kendong kalong ka ka ba ka jingker khul ne ka jingman toy ingi pau ka jing diau jong kadong ber kathan hi po kani ka raj namsha ba ya I dagi sim tenrei ka jing ka bangayu I baro kisnong thau ki badon hakini ki thanya I ba ki ka khambit khambiang te kajing ele kajing tan henrei lada
nginyon ya ta kabut man la usnang ro ngathrai ba kita ki MLA la ne kita ki MDC jungi kimbu re yang i batang ya ka ketika dang ketika mon ba kumba kendiat ya ida i tersim jung i ban bret ya i mo kum ka surok ba mentang la sya dak sinem kum tai surok la susak kalau menta te ka jing bangi ya kersu nak por sakapor ka ba ngi ju ya ju yang ju kirurung bar ki yo i ba kasnong jungi ka pada sakren lu kata kata bat ka kartar ko bala tam du kata katahi kum banong ha kadong ka than bat na kirurung ba ba pet ya gani ka kaniu ka ba menta kasngi ba PP1 hi kumu tau ba one page one jungok nak khamat ladi hatu ga ibit na em kata kasnong ka ba ga dei na em kat kum ka jing keren ka jongi ka ba menta kasngi bat nagaleng urong ba snong bat nagaleng gi longkmi bala keren te ngathrai pi hi la jong ka khamat pi lai wi te nga kermen ru ba jong gani ka jingwan jong pi ba nga khmi unti ba kan salong ka kasbo yangi panginyo chalisngi la ne usok jing ba pat khamtam ya ka jing roi jing par jong snong ba pej kumbalong menta kumba la keren rong ba snong te ka kper gidon sene te nang ta ki iwat jaka sawai kilek sawi namar ba kamai gaji kami hap bagin songsa hang ne kadau ka dei bet namta usurok kumban ong hi ka kentiu ka spa ka pau ka jar ka nangka ada ngiyok sipi ngiyok sisuka ka dei usurok hi ban ai kata ka kabam kadi ha ka longying ka longbriu ka jongi te nga kumban si ong hi hani te ngar nga kwa hi ba phir nagaleng jong phi ba phi bawan hang ni ba pin harap ban spot lem ane ban keren lem hakani ka benta ka jinge jong ka sinong ka jongi bai kendu hang ni te bat khamtam ya ki nong yalam jongi na ka tunsi ba Charles Marngar iba la job hi na ka MDC bat la kentiu sa ka MLA te kanno gila yo ya ka suki la banong rei ban bret pat ya kata ka mau na usiap ka babiang ka ba internet bat kamder ban kti kumni rei ba ngahi ngasngu kadon hi ka jingkhia henrei le se ka jing bomyo jongki le se ka jing duna jongki le se namar ka tunsi jongiru kamder ka baret rei ka bahe te ngasngu hi kiru ba kiru kin pejlem nam pihak lem ya kata ka jingyo ka jingkot jong ka tunsi ka ba khendiat sane bat khendiat satai minus lem ya kata nga kerpat ya ki ba kita ki bahe ki bahalor ki jongi uba everest tan urang ba snong sopo haba ben rap ulapen pau ya ka jing sngo diaw halor ka jing slam ban pen trai ya ka ne ka surok ha ka ba ula kerpat jor ya ki bor sarkar badai khmi ban pen kloi no ya ka jing pen trai surok ta ka roi ka pa hadu ba kadobar sing ka jungi kam nung se ban lum ta ka sing bangin ya lum lang baro kilong kemi kilong pa bangin ya wanra ya i sar jungi ka juku pa silong mil ibala jurip hi ya ki jong ki khmat ha ka bede ka jing ka jungi ha ka ni ka sinong jungi ka bade ka umlat tara tengah kerpat khamtam ya ka tanat WD bakin simkhia bakin yarap lem ha ka bede begini amar ki jing ki jungi let's say khamtam ha ka liang kilong kemi khamtam ha ka rep karyang khamtam kin ai hi lala ki jubab ki jungki bakin ya keren kin pen i ki jing jungki hadin iwe namar ba ha ka jing ya ilenti tharai kaban kong hi ka ba ni kwa bat ni terang tadi hi usurok hi ban pengin ya keren ta kasni te ngaru hi ai ka jing khuble khamtam ya irba sinong jungi na sok pho iba la senran lang bat idon hiru iba la ya tri nga bat i hagini kisni ba menta nya kesan lem i bat nga bangin ya libu ikikot kisla nakaliang ka office jong katanat PWD te iru insai ka jing keren ba pinyatu ya ka kubor ka ba yede dam takasngi ka bangi ya kenduk lang baro kinong sonong kruyeng ne te ngaru ngan terwai long kemi jungi kino ki bala ban yatu lem ya kata ka jing ka jungki khanang ba kani ka kam ka jungi kan long hi ka kubor ka pechop dam takasngi ha ka bede bat kane te ngila ya le hi ngila ya karpat hi nadu MLA jungi iba sasles te ila ong hito kermen bet ba pinyo hi danu arajar pendru kim air ka tarik kim air ya benai ki ong be arajar pendru pin sayo no hi pin ngin sa sedang tre no yong kum ta tengi rungi sekmi lenti kilong kimi kilong kapa jungi yang saya abe to arajar pendru temta la pui hadu arajar pendru long ni pat sedang ar jing tre te long bangi kimi lenti ke ban thau te kala thau hi hoi te ban nang tu bala wan sisin ka banengkong te ban ong nang tu sukut tang jing tu bang ka baar ke klim
Yo kubor syura te ngi nakaliang cungita kin bangin lumung se syuban ban wat biang kumno lese nakaliang ka office lese kidang duna ne la kita kikot kisla kijungi ke bangi la alik kerpat alik ibu te ang kerpat yaki ba tang ban kerben ba nakaliang cungki bakin le no hi tiam tau sendam arjar penuru Katno kilometer kane ka surok kadon. 100 kilometer Kamu nadu nathina snong sopho. ha dan Kadon ni kadon adu melatara kadon 100 kilometer tam. bat kentuk melaking kini kita nat bro Ki giba jing giba pijui kendu pha lengba kane surok. Kajing kendu hi kalong hadu ban kong di surok hi namar bangi ngiarep lengkha mentai ngiyok si bernius ingru teng-teng kali kimtre si banwan ngil apha beriu ban phakit nadu melatara hadu sopho 100 kilometer ngil hap ai si spa ne frapeu si berni te balang idi us ing mut thit dawai khun mut ban penbiang thit ki jing thit hajing henry la sulut no pisah tang ta hi mar ka ban kong ya gadi surok hi banga nganga kwa bawan ra ban yo surok tang kata hi kaliang cunga Katno ying phi don ha kasnong latara. Manta teki don live praying mensua kala don hin rupo tam tang ba kawi kalong kecing tharai badi surok hi ki la ya poino syaki kenja marjan snong shani stai ki la ya thaulanti Kamu kila emi snong. Wala emi snong ha kila syara nak ulok nomor ba ulok umtre nomor ba kasnong jungi kadong surok klem don surok mo Kamu kadau jung kita ginong snong gi balale snong pas kiwe gi snong kadina kadau jung karoi ka pa tarai. ha kadi ketahi habai dei dakaroi kapar kasnong jungi tang bakaban kong hi aku ayah surok bandre ya kajing duna tengi tedang subun kajing duna kaliang karoi kapar habai dei kasnong tau jungi La katno karta kasnong jung phi. karta da kada kapor kaba irong ba jungi bala keren ka bala ya kum kitirong ba snong jungi la ya ngala pet hi ikut sela jungi ba try dengan bakla kala poi de gispa tam hi arta jungi kasnong tekani pat kasnong kolong ba sa dintam kalong tak daung long ba ya senga kermen skem dakal dau surok ya sedang yuk surok pat yuk saya gitu ki ba late no shawi pat kisnong le sekin wan pai kala no hani kisnong makan kisnong jungi kolong ba so tenat himo ban song snong tak dau surok hi kolong sing ya Habide bakal like ko kawa kumno. abdi bakal laj ya mentah hi te kadang biang cipur tengi la du hi te mentah kate la biang hi la biang hi kalaj ya te ka umru ban ong hadu kata-kata tempat biang re tang bangin persang bat ben thau de gelat kelenti kumno ben biang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.